Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam ka National People's Youth Front NPYF habayakran bat kinong thok khubor kila ay jingmod ya katanat pule puthi banpej ek skol ki baduna ki khenna bat ki babun kinong hikai u president ke NPYF u ba kit bor lang nongrem ulayaro ya kasen jam jong ka sarkar ban kentiu ya katulop jong kinong hikai adhong ulaong banakaliang ka kenhun nadu ka basdang kilaya don lang bat ka fastam ban penya kendu om tangyu menteri rangba ka jela kumju ru yau sembut menteri rangba Panpau ke jing kemen ke bakrau kan ke por namar ba nakaliang jongi hakini ki katu kan isngi ki baladap ngilayu i ke jing yakhi jong ki nong hi kai school ki jongi batkum ki nong song snong batkum ka National People's Youth Front ngidon ka jing sokhya ke bakrau nam ta ki nong hi kai school ki jongi ki balami ia keban ia sya ia kamit ia yong slap kaleer naga bentaban dawa ia ka jimpen kiu ia ka dulop nam ta jongki na kaliang jungi ke National People's Youth Front ngimla ban len yang ni jing shisha ba ngilaya don bentalang bat ka fastom ha ka jing yakhi lane ha kejing ya kerpan ya ka sarkar nam ta ban sngap ban sngow ya kejing dawa ka jongki la kumba license sausin ngilayo kalat ban ya kendo lang nak leng jonga kum presiden jong National People's Youth Front rengkat bat ki nong yalam jongka fastom ya u deputy chief minister badan morom jongi isar preston tan song ngilayo ru kalat ban ya kendo ban pen ya kendo yaki rengkat bat u chief minister te kane ke jing ya pen sngolang ke jongi nam ta ke jing don kam jong kinong hikai ad hoc kalayat la katu kan benai menta te hakane ko porpat ngi snoban ai khulai shikade ya ka sarkar ke jongi hapo ke jing ilam jong ka National People's Party hak leadership ke jong u sar konrad kisangma isar perstun dan song ba menin kasngi kila pas haka kabinet ya ka jing penkyu ya ka tulop ka jong kinong hikai ki jongi ki bangam don kamban mention hang ni ngai ba ki babon ngi ngila yo i ya ka jing penkyu jong ka sarkar ya ki tulop jong kinong hikai kat kum ka kerdan ka ba ki di ban yo nadu lower primary, upper primary, hadu higher secondary. Tika ni kadika ke bana kalian jungi ka National People's Youth Front ngi soban ai khublei ia ka sarkar ka jungi ka bala snap ia ka jing dawa jong ki nong hikai ka jungi te ngi panpau jing sukmen bat ngi soban ai ka jing ia ro ia ka sarkar ka ba dei ka sarkar ka ba snap berbor ia ka jing dawa jong ki pajba la kalong na kilong kinong hikai bat na ki kan hon NGOs ki paper ki badawa ya ki jong don kam jong ki pajba nong song snong jong ka jela kata ka ka banta ka ba kamat ba ngi kwa pan penpau ya ki so komen ka bakrau bat ngi nget ba kinong hikai school ki jong iru hadem ba kilayo ya kan ka jing manjur na kaliang ka kabinet menin kasngi war le sil da dan don katuk ni ba kim le se kim skuhon ro rena kaliang jungi ka National People's Youth Front ngin ong ba yaman tang snoban ong ba na kamta menta sipor ngangej ba kinong hikai ki jungi kin hon ya ka e ka ba na kaliang ka sarkar ka jungi kalale nam ta kinong hikai ki ba e ki jungi ta khindiat ro ngakwa ban panpau ba kum ka National People's Youth Front ngidon ka ju ka jing berkat ka ba khia habang yu i kinong hikai ki jungi baki ya dawai ka hok ka jongki ngiru ngipang not ngipang mensem ngijau umat lang rengkat batki ti hakane ka porpat sisin ka soman ong ba ngisnoban ai khublei ka sarkar ka balapan urlong ia kan ka jing dawa jong kinong hikai ki ba e ki jongi haka jing yu i jonga nga i ba ka jing pendek ban streamline ya ka education department kalau ada ikaba la don kamba hadu kata-kata
Ngayu ba kidon tenteng hakisnong gibarit. Kidon ki nong lesi tang Sao Pau San Pau teli ki yeng. Ki school pada kidon San Riu teli. Ya ketangin nom la banlan jing sya. Kidon ki school ki baka enrollment kadong tang sangut shpongut ro. Ka sorkar baru kata ka ai jing yaram ya ki adok school khat ar hajar tingka uwei no hika jong ka LP. Khat riu hajar ya u no hika jong ka UP. Ta kamut lada ar ngut hakawi ka school. Kamut ka sorkar kala Krisyan ar pusau hajar na kementa unong kinong hikai LP. But gumjuru nam ta ki UP khat riu hajar marwai. Te habang ngapit ya kani nga idon kam maka sorkar kan persyang man penbait no ya kani. Da kaba lesi ki school ki bomda function ba ki non functional school. Imat kala dai ka porbe ka sorkar kan penbait bahano ya kani. Subo ong no ki school menta ki badon tang sangut phongut ka enrollment. Ngimsu ya hapsu te pon ong bansiu ka tulop khat pra hajar uwei no hikai lani arfusau hajar uwei no hikai. Kan salong kumasu wis kai ka pisajong ka sorkar lani pisajong pajba. Te dai lor tatong rem ngasomon ong ba ka sorkar hadin nang ni ladang ikwasya baka education department lani ka puli katang lei jongi hapo ka state kan khamha nang ni sikhaman ladai ban peit bahai ki bakum kini school ndai ban kata ka hok jong kinong hikai ki mat yo bet ye ka to hok kum ba kilayo appointment leng ba ki MC kam dade ka ba appoint ka sorkar kan mo leng ba ki MC bakin continue ka kam jong kikat ba kidang dei man trai henry pade teng-teng ki don ki school ki bata tre shitom shisha kaba teng-teng kajing tre juki kala long overtime namar kajing bun ki kena school ki don bodi ki school ki bom don nong hika ki bom don kena school ki babun penban ki nong hikai tinggal ide ba ya kitu ki nong hikai school ki ba na kitu ki school ki bom don enrollment la de ban transfer si ki school ki ba biang ke enrollment badai hakta kan ngrim ba karkom ai ke syakri ya ki kena school ke jungi kan long ba hok kan long ba yadbek kan long ba yarite madle se kata kan dei ka wei ka dau ka ban penlong ya ka state ke jungi bahkan nang kiu su ha ka liang ka puli kadang le te kata ka dei ka wei ke jingi i baret ke jonga ku mangalayu i hapo kisnong i thau badon sisa ki bakum kita ki school ki bom da tre kamha pangong ba yo le sedang don katu kat ne ki jing bom hon subu menta kum katu kasan persen increment ke ba ki dawalang ha kan ka jing dawa ka jongki kadai ke ba nakalian jongki ka youth front nginom song than kumbang lia budlang dinlang ya kan ka kam bat kinong yalam ka fastom kumala pan paun untuk mene ba nakalian jongki ru ngidon kecu ka jingbut ba nginang ya budin kan ya kum kini ki kam da ka jing ya trailang rengkat bat ki nong hikai ki jungi ki bandai ki nong yalam jong ka first tom kumbang 8 pound nama sedang hanjing sya ka youth front ngilat don benta perti nama sedang nadu bang simti kung presiden jong ka state lele dan reh ka jing ya leng tinggi klem pen pau sya kilat pathai khobor bat chowe namar baka kam kadang yan den rede menta ka sni hatin baka sorkar kala pen urlong ngisami ya ka ban ai khublai ka sorkar namar ba kumbang laong mangir ngidon ka benta bangila tren ila pen slow ya sorkar halor kini jing jong kinong hikai ki jongi Hagaway pat kaliang unong aiktin ke NPYF uba bajap pingrom ula ong bakasin jam balashim da ka sorkar ban kintiu tulap ikinong hikai adhong kadai ka sin jam ban ai ka jingaro wat lagi ha ban khati nabun kitna trekam jong ka sorkar ula ong ru ban nakaliang ka kenhun kandon bentalang bat kinong hikai ban bud dien yekiway pat ki jingdawa jong kinong hikai akabai dei berkata ka jing ajing mut jong ka fastom ngatrai ba ngin hap shim lang ya ka jing ajing mut jong barok kine ki no hikai ki badan hakine ki kategori baper te ngatrai ba nakalian jongi ka NPYF ngin request ya ka education department ba kan khot choi ki stakeholders barok ki ba bangin ya shawn shim ya no kara in marba bakanum bakla ba nya hun lang barok kata ka de baning kong namar ba ladang isu ngap tanya ka
jing dawa jong kawai ka kenhun de si ka tingkhu pat ba kawai kenhun ka nang mi jing kelumar pada po ka jela te kata ka de ke ka ba na kaliang ka jong ngi ka NPYF ngin sa tho sa ka education department ya kata ka jing dawa ka jong ka fastom bat nganget ba ka education department kan khot do baro ki stakeholders ba kin ya shong kin ya perkhat kumno ba ngin wan ra ya kata ka sistem kata ka jing kwa ka jong ki ne ki no hikai kata ka de ke ka ba namar balai bangi chuarai hi mangi ka sarkar kemot yo mi jing kelumar biang tengah try kami tenat hawa ya ka demokrasi ki don ya ka hak bakin voice ya kata ka jing don kam jong ki handrai ngiri kide ban so thuru ba kani ka jing kular jong ka sarkar ba kan penkiu na ka tulap ngatrai plai bala apa sa cabinet kam dei ka basuk karai kam dei ka basuk mar balai kam don ka budget allocation hak budget allocation kam don kani ka spa kulur kamot hap sacrifice na kiwai ki department ki sectors pair tengah try hi hawa ka education ka dei kawai ka sector ka ba longkong san ba namenta ka state khamtam ki khon samla hanrei kum ka sarkar hi ni persang ba kandon kata ka jingbam khia tarajur habaro ki mat trekam ki department ba pair jong ka sarkar te wala kataru ni ai khublai ya ka sarkar ba kalas ngap ya kani ka jingdawa jong kine ki nohikai adhok hoi akino ki rai le se ki don ki bahun ki don ki bamhun ndai ngiri man sothu ba ka perthai menta ngi sothu ngila ki kane ka jingkiu dor ki marba mardi ru ka de kawai ba hoi ade sha bakin kiu ka tulom ngi sothu ya kata ka sentiment ndai ngide ban sothu ru ba kidang bon ki sektor ki wei ki ba ka sarkar kan hap petlang khanang ba kanum long khia tarajur siliang ngathrai ba kum ki no hikai ru ki ban sothu ba ya kata bat ka jing kentu jong aru ya ki no hikai kalong ba phi ngathrai ba adai ka por ya ka sarkar ba kan hap check ba namar ba bon ki no hikai kumot khamtam ha ki school nong kendong ki ai wa ya ka kam la jong ru te dei na takadaw ba ka literacy rate apo ka state jongi kalong duna compare ki wigi state ngathrai ba ka sarkar kan hap form no ka mechanism ka ba hap keep a check kan hap pet perman ba ya kini khanang ba kini ki no hikai ki ba yo tulop na sarkar ki ai wai kala shaki kamot ki ai tulop siteng pat gitu ba ai wai kata ka jing shisha habon ki school nong kendong ka jing kentu jonga ya kini ki no hikai adok kalong ba kimdei ban ai wai ya ka kam go jongki nomor ba blessing anum ong baro ki long kum tahan re ki don ki ba ngala mat dalade hapo ki shnong ki thau po was hills ka ba ki ai wai ka kam kane dalele kalong persya ya ka an but ngathrai ba nakaliang jong ka education department kan hap thau ya ka an ba dalap kum kini ki no hikai dei ban terminate be ya ka service ka jongki